Khubor naga Slem jong Nongthoh Hima. Uba Samir Sohliya, uba day Nongthoh Khubor ubala Slem, Hapoh ke Jylla, uba tray, hakot Khubor pareng Sentinel. Ula Khlad no menta kasngi, kakar arterik menta ubanay Jylla arjar puwe. Hakapor san bajejen met, hayang sa jong halang kerding shilong. Hadin kajing stom kabalaban ya Ya uba Samir Sohliya, en sa pendep no, ya kajing len yam le rukom lasay kasngi, kakar arterik mentahi ubanay. Hiding sa kadan arbar naipan ka jing ade jang abat Samir ju kholi Bobby nama ba kadu dang khna ro ni lai thu thau gidang gidan jing ade bahing bhasan te ndai hadin bangala sedang mangai ka ni kan news channel media plus hafnam sejak ndas pak ndak kundai te hatu kopor ngasong hajiya ti makir di song hajiya hi bari teng itu hai kimiru ti kimite on di radio uru te ha uside le casual program on di radio telu lagi por hi ula aju don kata kajing sotenat bat kring uba ya gani kam tu usai wanya kendo ti wanya lam hi kimi wanya kendo nga dengan ngaruk Nongthoh nomor ba kembajulong hi na por bastang media plus ni tuju longi klamnya tengkho te bat ki beriu di bala tip lupai ketika kam ni persang banora hiru thmai ha kam ti jarang khat ba ububir ude wei ne kiba kham pro jibing kham sempang bat boslur ha te habulawan tu wan tang mensirap ulumlah hadin dang iya sab jong ngasa penslur ubo undang kiu susu bat hadu bo unda we ne gibane Slem bat ba kensai ba ha ka ba long ni tai tho na editor bagi omo jong ka media plus tikat kum gajing sempang jong kat kum jing start jong te ngar ngong do pe ada kli yo kalat dunti ba khambiang kham siso na bata jong fi to sapai lat tu le hi ula yo kam no po Sentinel lo le ri jupep ban kan mau ini jupep ban no senyang iki junot kam jungi bat hadu dangsen managani homat sugi dengan lang sa siti parlamen habadon ketuka temoba ke kalong iki ke ba sung pengnut hadu kata ta bandu yu ni we lalong sa ru crowd kan sai ha kaliang ka pathai Khubor khamtam ha kani ka electronic media ka bangai tungkho namar ba ha kajing tungkho ban nga ubri uba rob ha bat uju teng uju pan nga wong are ai ngaru ngan camera but he is doing very good with camera also unang ban operate a camera but nang ngamdamut technically ndai kumnu ban perkhat ban pasat as a nuisance nga iki jing kam tam lem hektik snem 1000 teter ha kadang khuit bhag jing ki ladai wei naki tang Hapoh ga mangi Hapoh media plus wat hapeng ki Nongthoh Khubor keleng ru ngai ki baro kha ye banai ya gajing slur jungu bat gajing salak jungu ha baro ki kam ki bede bat ka Thoh Khubor smok thang ga donot bat nga ai kani gajing khublei ba to ga ai ba kam sim jungu kan sapoi suk sedwar jung blei lungkong nga tap ta gajing sungsi ba kum gani ka apot ko ban hagani ka sim ba da jing Khlad no jong i wei ne ki senior journalist jong i bri ba Samir Sohliya ka jing Khlad jong i ka long sisa ka jing do nong ka bakrao ya ka kam Thoh Khubor personally ka jing ade jonga bat iba Samir kumba phi atip lot bara kadai kaching dai gapa ngilong kumsi kpas khon and hagini gi suppose nam gi ba nga yo ban ya trai lang bat i ulong briu uba yarap mo ini ki badang khna agni ga kam gumno ba motivate ini gumno ba ai men sen bangin nang ban pentebit susu igani hagni ga kam
Nongthoh Khubor uai sibun kita ki jingmut lan ki ideas ki ba ngingila ban pentebet hagani ga kam Thoh Khubor ngasiu ba kajing do no I samir ba nga khot I papa mo haga kam Thoh Khubor ngasiu ba kadai hi kajing do nong ka bakrau and ka ba I ila pen gi lani kita gi nuksa gi ba barok kata I ai hangi ngin yai bot I kita ngin yai kin yai ne bat ni kajing Khlad kan jang bak samir mentang sini ka art pada ku Jun arajar Hapoh kalau ko Khubor ka ba pat kandet ingi bro ino ai ko baru ni dah ngalai di feel nomor ba kertas ing iro kadang dei kerta ka ba dang klan ba dang dei ban sekri ki babon ki yang ipai ka hing ba ka kam patai Khubor te ho ekini kisni arlati yo mentang lai Khubor ba dan hapadang kajing stam ka bal abat I kansan la tu kan tiyo hadu ba ina poisa apa ICU ndrei hadin bang yo Khubor ba lawan kena isi yang ila kadan ka kajing kerman ba si lai obor ba nang ni sekmang ini tunduk dia hikam kicam ndrei kansan tak singipat bang yo Khubor ba ila Khlad no te kelong sha kajing sangsi kajing dia yang hino patai Khubor nomor long ru brio ba ju sutanat ban ya paria ban ya danda Hajo ko por de ru brio ba kham sampang kaliang kono ko issue hakaba khamtang kolong jing manto ini ki bang shurung machine kam sain pathai laban on ta ki junior namar udai wei ba kroya banyarap dong keli kum kata jing keli kita kating keli nong kapan sok ya ki junior journalist king bakin nang wat akan kam te ho kolong sha jing tu bakrau bat kerman ba inang dan hikiwei ba kam sampang ba uru andre kajing sampang jang ba sami compare ni hikiwei pat kumbang UI hakam ko Itre ai mata. kumbang ite e ba la bons na mantai la tre ko Sentinel bat kat kom kajing syam jonga kan ka kam mentala arpos nem tam sami ning kong pa pathe kan kam pathai Khubor ning ba media plus tu boy la join long ba shit hama and let's feel bande ki pun ki issue story bede ki issue pero but ilong ru betebet ha bande petisi but kawai ka bakam itanat bani I ba kolong ba hakun kono kerja ketin ru mak seni ulong pernah ha ban keren kam tam ketin Hindi ketin English baki wi kerja ketin te kumang itep ya do mentahi adu kena khidmat la Khlad no idang dan ni ba Sentinel kat kom kajing ekran jungi bagi bahi yang ditrai kin pendat no lasai kasni ka khalai tereng Jun araja Hapoh bagi kena jugi lese ngam so atau tim ba lese kin pendat ka batham kata kale niam jong kasi te nak liang jungi ki nong pathai Khubor ku thop daru nak Shillong plus club na ka Meghalaya Electronic Media Association but kiwi de ki perlu ka beran nak ni ka feel ni kumpa kajing Semulam sih bahing pasem bat nis paru bakade kajing do au tangi ki ndai yengi re barok ni pathai Khubor bedan lang kadigat kam